Kane ka mas bukuit in duain nakabanta sing dap sans nam jing ati kurim jing ba Elvin Pingru bat kong ribalin kasati. Sim nomor lais pa lai kuntai. Kakatanguk pa badukon badomen sem bakoid. Amen. Kajing e jong try jong e Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lembat kajing selok jong omen sem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Ngiyaro ngis ngungu ngipenan borom ya oblay try kanrat. Paulari la sumaringi menen kesngi berkum juru ulayada lapelajangi na kajing mar kajing mensau. Men met badul ayingi kamet kabasu kanjai man kasngi kedai kasngi kebathamai kebo ayangi kedai kajing khot kajing uyangi banwan kham jan chu kham tame bangin le hok yake ek ba ulapan kham ti yangi bangin panda bohok yake kamram baro ke ba ula ai hangi ladai hagijing duai gijungi ladai haki kam ki bangit rei ujisu khot yangi kain ko hanmen ko para bangin jid bat nileb ha ya kita baro kumbang yus ngeu hagijing pulek bamata kesngi ujisu khodingi bangin sim kanu ka kam ka bangile kata kedai bangile na ka banta ka jungu den matu kedau ko hanmen ko parana ka banta gitu ki por na ka banta gitu ki ya ki bangi klemla ban but hok ya ka bau jisu lahikai to ken ngin pan map na u ai bau trai un map ki pop kisang ai bau trai un map no ya ki lat kilat kitam ki duna ka jungi berkum juru unsai khut ya baro kita gijing mong ba kita ki pop ba kita gijing snew ki wan ra ha ka jing em ga jungi ai bot rai lang ba ga jing map ga jungu ya ki pop ga jungi un pediang ya gijing duai ga jungi bat kum juru ya ki ne gijing trua ki bangi trua ha kane ka step lang ba kane kamas ka bokhoj to kan ngin phai so jisu ngin pen map sachi sen na ga banta ki pop ga jungi da ka bangi ya duai lang rengkat nga phla hau blei badan bor barok pada pi kohanmen kopara bang lale pop shibun da gijing perkat da giktin da gikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrau jonga namar kata nakarpa di kamaria bakuj ya ki angel bat kirukuj pada pi kohanmen kopara banduai nak banta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bi ki pop jongi unyalam yangi sha kajing em bam jukut amen I can ride go play is duai sachisin ngi duai na gabanta gijing tumu baper jungi kam tame agana gisngi bangi laban le ya kamon ga jong oblay kum juru ngi duai na gabanta gijing tumu jong kartris sentar ba jong kaparish ga jungi kam tame ki program ki barsawan haune benai upamenta
kerpange naga benta ka mega Bible Convention keban selong nadu sing thoding janmet sing sajan bas new blay ai bot rain kurku kurdo yaw nong yalap ya baro ki batre rengkat bad kumjuru naga benta kito ki bro ki baladon gejik tmu benwan shibenta ha kene ke convention bad kerpange ngi duai naga benta kamariang kebopho kebopeng Koblay badan bor baro ba im jinom uba ha gajing ej basley jong me palat liam ban ya gajing dowa bad kijing angnut jong kito ki ba kerpat ya me to the kerhai halo jongi ya gajing isnei jong me ba men map ya ka ba gajing tiblam kating bad men ai ya ka ba gajing dowai kamnut ban pan daut rai jingiu jisu kresu kon jong me ubai mat basancha rengkat ban me ha gajing long ka we jong men simba khut ublay junam la junam amen Gajing buli nagisiti Paulus peku Syekestan Galatia. Ku para pilayos ngo syapang kerukom im bamensyua jonga hakanyam ju. Bakumnu ngalele jubor ban benye gabalang ublay bat ngalapersyang bat penjat yaka. Bat ngalangam jeliu hakanyam ju kampalat ban ya bungut ki bayar kat reta bat nga. Habdengi para jat jonga hadu kata-kata ngalasyirham na kabanta kedustur hiar pateng jongki pa temen jonga. Henry habauta ubala benker pang yanga nadu shua ban kha yanga bat ubala khat yanga dagajingai e jongu. Ulamon bat penpau ya lau kun hanga. Kenang ba ngandub ya lap iu habdeng ki gentle. Ngamshem la ya mir jingmut bat kibriu lemni ngalalet se Jerusalem ban ya kendu ya kitu ki balong apostol shua yanga. Henry ngalalet bak Arabia banang ta ngalawan pai biang sa Damascus. Lai singi hadian kata ngalalet sa Jerusalem banya kendu yaw kai pas bat ngalasa bat u katsan singi ngamsyam ya kendu ya kinu ki weipat ki apostol latang yaw Jacob upara jong utrai ya kata kabangat ho syapi hakmat ublay ngamlam lir nang ta ngalalet sa kitan Syria bat Cilicia bat omsyam pat la itu kmat yanga haki balang Greece sa Judea. Kila syuyo ngotang ya kabala ya tu ba, utaw balaban benyingi mensua, mentau la yalap ya kata kajingit, kabaw la persyang bat penjat, bat kumta kila ya ro ya ublay na marjonga, kaktian jong utray. Isango ya ublay. Sangsis palet kendai, nampar pras pak sampukra. Pras pak sampukra.
utrai dan rengkat bat pi ka jing pule na ka gospel ba khoi kat kum u Lukas ka Abraham amen ko try hakata ka por u Jisu larung hakaway ka snong bat kaway ka kante ka pakarteng ka Martha kalapdiang sngub hayu hala ka ying bat ladan kapara ka bakarteng ka Maria kaba laisong hakikjat utrai bat kabla shashkor ke jinghikai jungu kamartha kala lenga namar kabun kam e ha kaba penkre penkrum kumta kala lechu bat kala ong kotrai hato mem sunyo e ba kapara junga kala ino yanga marwei ban penkre penkrum ongse yaka bakani rap lem yanga Henry utrai la jubab yaka ko Martha Martha phi khuslai bat shitam jingmut shapang bon ki e Henry tang kawe ka badan kam kamaria kala jit ya ka banta babhatam ya ka ba en omsim no naka ka gospel utrai ka jingiro yame ko Chris Haga gospel kabadang supolen mentan ko hanmen ko para ngiyos ngau sapang kajing kajing le bat kajing long jong ki arngut ki sipara ki bala pediang sngo baha yo Jisu hapo kaying kajing ki kamartha bat kamaria ngitip ba kamartha kum kahanmen ka penlei jingmut bat kasim khia ya ki kamram ka ba kadai benle ban trei haying hasam ban pej ban khmi ya ki jingdon kam jong kaying kasam ka jungka kerpang habau Jisu uan hapo kaying ka jungka bat kamaria ngitep bamakaru kajit ya ke ba maka kasnutanat kajit ya ke ba maka ka ibit ban shong hakmat utrai ban yasngo ban puson rengkat batu kane ke bangi haban keli hakajung kajungi rukum jo hato manga mapi ngilong kum kamartha ne kum kamaria ya kano ngijit hakajung kajungi ngijit ya ka banga nga thon ngijit ya ka bangis ngtenat ka ka banga bu ahmad junga kalong ka banangkong ne ka ba don kam hadu kata ya ka jing tre ki junga ne ya ka jing duai ki junga kane ka ba ni haban keli hakajung kajungi kano ken hakajung junga kum ubreu kum ka breu kum kristan kum ka kristan ngabu nangkong ngala hakane ka step ko hanmen ko pra ngakwa bani puson ringkat bat phi lai to ligi point kiba ngiyo na kajing pule ka bang yos ngau kamta me na kane ka gospel ka ba manta ka banin kong ngimla banong ba kajing trei kalong ka badan kam ban ngimla banong ba kajing duai kalong ka bakong san bat ka badan kam ngitip ba baro ar kine kilong ki badan kam ha kajing kajungi ngimla bancit o namar kajing trei kalong ka badan kam ka bakong san den mata graw ngajit ya kajing trei nga ino ya kawai nga ino ya kajing duai kajunga baro atli ngidon kam mikine ha kajing jungi kom ki breu ngimla ban klet ngidon kam kajing trei ban ngidon kam yo blei den mata kedaw ngidai ban kan mau ko hanmen ko para kumba u Benedict bakhoj u ong yakine ki kintin yo le se kim dei ha ka kintin khasi Henry u ong kumne ora et labora kabamot ka jingtrei bat ka jingduai baro atli kine ki hab ban yai rengkat komong mene ngimla banong ka jingduai kalong ka badan kam na ka banta jonga ho yang ngau ling do ho yang ikruniam ka jingduai kalong ka badan kam kadai ban song hakmat jungi Henry yo le se na ka banta jung pi kipat ki babon jung blai phim la ban ong ba ka jingduai kalong ka badan kam ha ka jing ka junga ngajit tang ka jingduai nga klet no yakikam ki banga dei ban le kumukpa ne kum ka kmi ne kumukun samla ne kumukna school ne khna school ngimla ban jit kawai
ka kham he ka wei ka kham red ka wei ka ba hajrong ka wei ka ba hapo ko hanmen ko para ngi dei ban snutho ban ngi dei ban ong ba baro atali kine ki dei ban long ha ka ju karukom ne kumong kten pareng ki dei ban balance bro atali ke jingdu ai jungi bat ke jing trai ke jungi kabar kabang yos ngeu na ke jing pule kamta me na kamartha ke badai kahan men jung kamaria maka haba kalapan lejimut palat ya ke jing trai ke jungka namar maka kal ai tilut yaladi hakata ke jing trai ban pen kre ban pen krum ban pen bit pen biang na ke banta ka ing kasem bat kerpange na ke bantau jisu haba wan haying jungka kaladon kata ke jing snutho ba kapara ke jungka kam don shu kata ke jing snulem yala ke jongka hanmen den mata kadau kalej show jisu kalej ujor kalej nujor den mata kadau ha ke jing em ke junga ke jung pingim dei ban le ya ke nagi atali nujor but ujor ha kaparengi oma complaining but comparing dalele ngim dei ban compare ya ki kam ki bangile ya ka kam ke bangatrei bat kumjuru ya ke jing duai ki junga ngim dei ban compare bat ngim dei ban complain lada ngi complain ngi long thik kum kamartha den matakrau jisu khot aware yang abade pi ko hanmen ko para ngim dei ban don kata kai jing ujor yala de bat yakiwe haba ngi i ba ki le bha ka jing em ka jing ki habang yi ba ki wei kinang ban duai kinang ban kran ekten ka jung blai ngim dei badan kata ka jing ujor ngim dei badan kata ka jing nu jor ki kinang ngapat ngam nang ki yo ngapat ngam yo kamartha ka khot ka wer ngabat phi ba phim dei ban ujor bat nu jor kum bale manga kabalai pat ko hanmen ko para kaba yolese kaba manga ma phi ngidon kam ban snutho ha ka jing em ka junga kumong aktin parang mo never compromise your prayer over your work ngide bas snutho ha bang adan ka jing trei ngan kled no ya ka jing duwai ka junga kumong ong nang ne ban adu bas dang mene beratali kilong badan kam ha ka jing em ka jungi hanrei bonangi ngi kiling do ngi kiruniam ngi ki pat kristan ngim don por ban duwai ngim don por ban sngap iktin ke jungblai ngim don por ban ai ya kasngi ke junga kerpang e akis ngi kraw kum ju hakis ngi trai kum ju ngim don por ban lech ke jinga seng ngim don por ban lech ke jing duwai jungi namar ba ngi ong halade ngi bun kam ngahaban pendep ya kene ngahaban pendep ya katai nya pas nguthu ya kane kam dei kata balance ke bau trai ukwa yang abad pi bangin le bana kejuk kerukom ngim dei menong bang ngahaban duai ngahaban yalap yaktin ke jungblei ngahaban pulei yaktin ke jungblei ngale tang ya kane hanrei ngaklet no yakikam ki banga dei ban le kum ubreu kum ong mene hakano kono benta ne ke jinglong jong ke jing em ke junga ke jung pi kane ke botrai u khod yangi ko hanmen ko para ha kane ke sngi balance ya bro atli ka jing duai junga bat ka jung pi bat kum juru ka jing tre ka junga ka jung pi ka jing duai ka junga ka jung pi ka long badan kam ka kam ka bang atre ka kam ka ba pitre ka kam ka ba pisim ki long ki badan kam hanrei ngim dei banong nga ina ge wei ngan sim no ya ka wei ken mau sa chi sin ngong ya ka jing ong jong u benedict ba khoi ora et labora ka jing tray bat ka jing duai u Francis de Sales unong yada jong ka seng jung ri ong kum ju kat banga dang tray kat ba phidang tray phila bat phinang ban duai balai nginang ka e ka jing duai ka ba Francis de Sales u hikai yangi kat banga dang tray gadang saring ngong jisu yara penga ban le bhai ka kam kat banga dang don ha office ngala banong jisu panshaya nga bangala ban le bhai ka kam jisu nga e jemi habang adon hapane ke jingpang ke jing sitom nga habangong jisu ngai ti la de hame jisu nga shani ame jisu ngai jeme kine ke de ke jing duai ke bangila ban duai hakapor ke bangi trei kane ke de ka ju ke ba u benedict ba khoyu ong bat ka jing kai jong Francis de Sales den matak daw ko hanmen ko para hakane ke sngi habangi pusan chapang ka jing im ka jing long bat ka jing le ka jing man jong kamar thya bat kamaria token ngin bot yakine ke jing kai ki ba ngiyos ngeu naki ngi duai ni pan ka bono jisu
bau Jisu un Kristen bau Jisu un yarap yangi hakene gesngi bangila ban balance ya kita ki atli ha gejing em gejingi jing duai bat ki kam ki bangit rei namar bro atli ki long ki ba Kristen yangi ban le bha ban im bha ban pendep ya kamon gejung blai ha gejing em gejingi ki bala ban wanra jing tula ki bala ban wanra jing kerku ha gejing em jungi kum ki bro bat kum ki khon Kristen yani ro ya Jisu Christ trong ngin yang ngin phala la ka chong ka chinge na nge Jesus Christ kon ba marai chungu utrai chungi ya balapo na man sem bakhoj shala be na po Pintus Pilatus la sana pnayu la ya bala tabiu shikibya hagasngi ka balayu la mi pat ni ka bya ulakiu shabneng usong sukaman oblay ukpa badan bor baro nang trawan pat ban bishar ki be emet ki bayap nangay daw man sim bakhoj akabalang kathalek bakhoj hagajing sulok kirukoj hagajing mabiki pop hagajing mi pat kado but hagajing embom jukut amen Lai spa nyo pupunta. Keduai ko para baga jingknya junga ba jongpi kan long ba pedang hona kema du blai pa badan bor baro na ke benta ke jingra ba beram ba kerteng ke jungu ka jing mento yangi ba balang ba khoi jungu baro ka wei to pedang ko trai ngi kerpat ya ke jingknya ki ba mehi melaseng labu dagi kum jongme bat da ki ne gi jingmaya ba khoi ya ki ba ngi trwa kum ka kajing syakri badai hok jongi tos ngausan ai ban pandap pura hangi ya kajing pan khoj jong kajing suspa jong me daw Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi to kantiu yalaki danot tong ngai ngui trai blai jongi dasha kalong kabasong hok bat kabadai kadai ti jongi bat kajing panem yangi haman lakapor bad kajaka banai ngu yeme ko kanrat ko kpa bkhoj ko blai badan bor bad bom chukut namar walada memdon kam ya gajing ro jongi penban gajing sngu jongi kadai hi kajin ai jongme namar gajing ro jongi kimpan yar e ya kajing kraw jongme henry ki arab yangi na kabanta kajing pen em lengbau tra jongi uji sukres bad kumta rengkat bat ki kenuhun ruai jongki angel ngia royame ban ngipen bana da ka jingkman Sana
da shisha melong bukhoj kotrai kathamei jong ke jing khoj baro namar kata ngi karpat yeme to pen khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jungi dag ba pha yemen sim jungme kum kam jer halo jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bad kbai ngu yame ula kedia yu badlai hala kisendran u ong to shim bad tobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hakaju kurkam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kbangu biang yame ulai halagi sendran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya kaba enpenmi na kabenta jongpi bad na kabenta kibabun na kabenta kajing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngei namar kata ngi bapan menta ya kajing ya ber kajing mi pa jungu ngi terwaha me kotra yuk po jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi ki babet ban yang akma jong me bat ban sakri me dag bas ngeuret ngi kerpad me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapani tali ka we daw man sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatala kaperthei bato penjanaya ka ha gajing it rangkat badu Francis ukpa buko jungi wolbat marwen yu bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ruya ki handman ki parashin rang bad kanthei ki balyathia dak bakerman ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklad no ha gajing isnei jongme to priang iki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpad yeme barengkat bat kamariate soti bakuj kakmi jongublei ujesa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kirukuj ki blapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha kajing embom jukut bat bangini ro bat pandan borom yeme daw kunjung me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame blei kupa badan bor ha gijing long ka we jong men simba kuj barok ka borom bad gijing ro junom la junom amen kumblah kum yangi dau nong penem bad kumblah hikai ngi daktin blei ngi nod banong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakoj kerteng jong me kan wan kai ma jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumba beneng to ayangi menta ka jong bam jongi ka ba la ka sngi batamap yangi kerengkang jongi kumba ngi rugi ma bi beles new yangi badwat yalam yangi sha ka jong pensoi henry te perla yangi na ka bas new to penla yangi ngi kerpat ko try na ka jong snew baro ha ka jong sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jongi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pa chong nong penim jungi u Jesu Christ
Kotra Jesu Christ, me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk junga nga aya phi. Wat pe yaki pop jungi henroya ka jingai jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me. To aya kai ka jingsuk bad ka jinga tali ka wei, kat kum ka mon jong me. Mame ubi mat basan char junam la junam. Amen. Ka jingsuk utrai kan barabor rain kad bad phi. To ngini trwa ya ka jingsuk iwei hai wei bad ka jingsuk bad phi. Hak mi kun lang brod jong blay, hak mi bakit noy ki pop jong kepertay. Sug yang i belasakot sya kan ke jong kawai jong ukun lang brod. Ko kan rat ngam sung hok maman rung po ke ying ke jenga. An rei suang tang nektin kemen sem jenga kan sakya hi. Kamat bat kesnamu Kris kan ribat kingilam ingi sya ke jeng bom jukut. Amen.
Jesus ngamu ki pedan borom yeme na kebata kene kapor koin kentang kebalai ni kam tame melawan don rengkat ni melawan rung hak donor kejingi ban klan yangi banai bor yangi ban yalam yangi ban lenti yangi kerbang bangin lawan nang le bahas shu hak kejingi kat kano ke kam ke bangi shifti ko jisu bangi laban le dak kata kejing janai ke bame kwai yangi bangin le jisu nang ai bor yangi ke bangi laban nang balan shu ya ki kam ki bangi trei berkum juru ya ke jing duai ke bakershan yangi mata ke jing duai ke bakershan yangi bangi laban le baha hakikam ki bangi trei ai bor yangi ko jisu nang pan klan yangi ko jisu nang wan ra ke jing su ke jume hasatla ki prate nang wan ra ke jing su ke jume aki ki sem ke jing ake jing bang arway nang pan koi nang pan kia ma me ko jisu ya baro ki bapang bashitang kam tame aki ne kiski ban swan panlong ta kiski ban shai kiski ban pranai rangkat batame mariang ke jing jisu ai boring jisu krishaningi jisu nang yarap nang telenti yangi dong in ya duai to ai koble badan bor baro ban pan klain bat pan kedang pura yangi da ki sakramen ki ba ngi la yop diang knang ba ngin klalong shakata ke ba ngi bam dau kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur kuya pi ukpa badokon badomen sem bakoit amen tolei suk id basikri utrai daga jongi id jong pi mar kaliang yes ngawi ya ublei Nomor arspa sang putri. Nyero yotrai Jesus Christ, nama Amen.